kajingkren uba perstuan tensong sembut menteri rangba kejela bagi kami kipa kinhap banlong kiba pikir ialah kikon kikti omban sukono ya ke sarkar habadan ya kanu kejingja kala penlong ya kilong kami bakin penpau ya ke bagi dan banong halor kani hakajiya kren bak kong bobina dar presiden ke sengkentai lom marbo kala ong ba omban keno ne kentho ya ke sarkar henry haba uhebret uja nala kajong ke pelaw yeng yano shu on keno ta kan jing ngau khia jongi ma kum kai long kme ni yo I kum ne kum ki khlung ki balui lui ki sale kum ne la arngot ki khlung te tang hapo arbanai ro kum ne toi la dia si wei ri bla kham rong ba kum ne hi ki le ka jing ja te na dien jong tu para jonga ro ki la tiet la bom na dien bat na khmat ki barat hang ni apo te man tai dang dap si benai si tayau te la long sau tu li ka man sim mo hane ha snong jemi tengah dak jing ngau khia kan te ngin hab ban tre sitom kum laki dong ki snong I kwa kan man tulang ki sang samla ki sang long keme ban baro ngi dei ban jahat ken sakmat mo te kum ya kabor jong ki badai khmi ru bakin wat benia bakin lap nak kan sukum ni hakadong jongi te long ngau jak buram kan rejing sisya kirang bak senang ru kilak pen klan ni lak form kiseng long keme kiseng samla ru ni lak ayu ru kata ka jing sniu minang kemne bet mo ya kata te kadon hitarai ka jing telat mo hakibor kiba kham halor kiba dei khmi yo ki telat ru kata ru ngam tip lek si ki trai ru ngam tip telong kata mo rei dangi pek kum ka jing le jong ki pulet ai bapli ka to kasngi kila trai sitom sisya hi ke yo ki bakham halor jong ki pat yo ki kimle long ya kata mo kini ki na po police station te kila le yo ki bakham halor jong ki pat yo ki suki no ya kata ro ngintip mo namar teng ngi te ki ba kum ta kan da keren ki news te kum kini ki bakham he la ta ki ai ke ai ka jing pensya yang ngi pat ba jing sisya ngakwa bakin keren da tin khasi kan mo khanang bangingin song thu namar ki kren da pharang teng ngimnang pharang te ngi song thu bakla no ya ka ei ki dang ong ngi dang trei ngi dang ap taru ngi bangi song thu no da kum wei ken kalong jing song thu bakla lang ta kane ngi dei bania trei sitom ngi dei bania ai jing mot lang I wei ki kon samlai ki long keme ki kon samla lang ta ngau baha kane ka wei ngas ngau ayu baha namar lada pen I kini ki ayu ki katu ka jing comments yung ki don ki bakta yang I kum kinong song dong kinong song snong ru ngi kta te bat ya katu kalong yeng ru kadon ki comments bakta katu kalong yeng ru ngi dei ban pet katu kalong yeng kalong kumno ki kamai kumno ki im kumno ya katu kalong yeng ru ngi dei ban pet te lada ngim la ban pet kum ta ngim dei ban comment rejing sisya ngi dei ban ai comments da ka babaha kanang bangin ya tray lang kay imlang kasalang ba nginyo bantay iway ken ikon samla kilong kume kilong pa kataken skol kinday ban lek shaw lek oni ikon te hanray ka jing sisya na phlaw yeng ken na phlaw yeng te kumno kan mo na ka phlaw yeng te ba pli song wai ka jing ker mdan te kalong ka phlaw te na phlaw ini kilong ija te ong kumno ken nai keno yano ken tangi mday bangi keno ka sarkar ni ong to tray ba tawat ikini kiberiu trang senam kan mo ngin keno le yu hoat ka dai ka benta ka dai jongi ki me pa da ki le school ki one school ngi dai mangi ban le shaw suwa nga set ong hibarabor suwa ban wai ki khon ngi dai ban poi mangi ki me pa ha school khanang ba nda wai nang to kinam ayu ki khlong te kata ka jing ong iba perstun kum tan nai keno te ngau ayu mo ngi klem keno kim don hiru ba keno mano kum ta te kata kan ka wei na phlaw unja te ong kumno kan ngin ong kumno kan na phlaw te da ong ban baja na school o bangim le shaw kata te kadai ka jing idai ban keno ba ki me pa ki dai ban kikir te rai na phlaw te ngapen rem jur ki baba ya kini ki beriu transnam kumne ki lawan le adu sauteli ka mesin beriu te kakta khantam ikini ki khlong baloi wat ki bahe ru bakin le kumne te kajing pang kam sim la long kum ki khon ki siu jonga te ngak ta sibun ken na kamanta jok ki ma
Nagaliang kakong Agnes Kharsiang kanong Tremon Soba kalaong bakum ka sarkar kadai bantrei hok. Si siya ba kiklung siya penyap kami. But don kinong penyap. Kiba penyap kiklung kena. But ni kum ke sarkar. Ba ki di sarkar. Ndai tang gitu basyong po. Halo. Ni baro ni dai ke sarkar but ni dai ban wat teng halang lang bat ka society ngene wat ya kita kinong penyap ya kiklung na ko ni along ba let's say kisngo ba ni like bed la da jai eru penyap like bed simpur wat ka an ru simpur ba kat bakin penyap te kimyo hop ki bril but ni day ban instead but hapo shisnem kade ban rai but what ru ka kata ka ba siya ba ka imlang sa alang ba di ban penyap iklung kena ni bangiyo ru kijing tip menta ba kidon ya kiklung kena ki penyap ki siyang ki hikai ban pen pe ki pornography but sarkar kadai ban wat jelio ya kini ki ibar ngimkwa ka imlang sa alang bakan long hoi kila ada ban pej kata karukom ban bu de kiba teng ki bala but ki CCTV kila nang ngani sinong ru kila pan plan kila apply na po video nang rei 4 yo tengah laong ki brio ni nya contribute hi ngiru na kila yang society ngini yarap lang ban ya contribute ya kata ka you ban bu hi no kita ki CCTV namar pinya bu pinya up ya kita ki bala bam sab kampoi kata ka CCTV syaki sinong kibisyong hakaan halor kisnaan nam talade but kim salia kata jingyap kiklung kena ne kibriu kim salia yaki kisulong no tang ka teneng banong syong hakabor banyo hakabor tem kata ka jing jubab tip iong yanu tang bala da iong kum kata haba isyong hakabor ila ban pensange ate yaki gijing sneo ila Ndrai ki transfer bada ye ki batri hong tanghang ta swaru but ye ka kamru kim ai ya ka hok ye ki badai banyo ki ai ki ai pisa te kata ka di rukom iu te ka sarkar de mangi ru mdai tang maki habangi ong sarkar de baro mangi ngi dawa baka dei banyat hok ya ka ai ka ir hoi ka imlang sa lang ka dei ban wan tang ba wat num subu nga keren ha kata ka rukom ka headlines song bahag media ru headlines wat num ai kata ba o itai ong kumta handai ka imlang sa lang ong ngidai banyat teli lang namar sarkar di mangi menta kas kita kinong lesnio kidon kinong lesnio haka imlang sa lang kidon haka kanunu imlang sa lang kidon kirusnio kiba punya brio lani kiba tombor lani kiba rip iklung kena kaan sobha instead ya kaan kay menen ngadang yo so boy dang li ai statement kapukso ko banado kan asnem pi kita ki mentakin ong beda ba kendo ita ki ba kum hakani haba pidon hakabor penyat bet ya kata ndrai sa kendo ita ki long keme ki nai ki brio lelai bapliki kwa hi ke jing bahai ya ka imlang salang jongki ndai ban suong no ayu bet ba oh ya tip mat yap ki brio ko la long no kum ka jubab kum kata tingin kwa kum kita hoj ke imlang salang ru ka de ben yos no kti bet menta ka ni ka ayu ka nu ka jing hi wan ki brio kum ni na ka imlang salang hi ki wan Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.